ka jingkiyo jong ki kam sniyo ki kam thala ha ka nong ba ka dei ka bla jelei bat kerni ba bat punsien ka bu ikipat ba nong lek nang wan kham tam iki long kmi bat iki kon samla kan tai ba kim dan shu e kata ka jing singan ha ka lek ka wan bat ka bu jing si ru wat ikipat ba nong shong shnong ki ba shong basa ajan kum ki te ki chaka ka wei na kum kini ki chaka ka bu shilong mel ukur wa ka atiar ukwa pan peni ka dei ka chaka ka bu ju ya shong kai bat ba ju le iki kam sniyo ki bahar kam kham tam ka por jan miet pat men miet ha ka snong riat samthia ka badan mar persha bat ka snong jaya lumpulan ha ka ni ka jaka ha ki por men shwa ju sakhi baki babon ki sha ya shong di kyan pat di drop bat ban bu jingmai ki nong let nang wan pat ban pelong ya ka darbar snong riat samthia ban wan ra ya ka jingkala ka jingsim khia jang darbar snong riat samthia abai de bat ka ni ka jaka ka jupeteng na ka por sha ka por bat punsien ka jupa ki seng samla jong kasnong ban pek ngor ya kani ka chaka ndai hadu katno kila pat man ka poru kila pentep shiki bor pulet hendai dang la hi kini ki bawan le kam snieu namar bakimla pan shongsa banyo jingshai lor kani ka kenhon usulong melu kerwa ka atiar kila yo ban ekran bat uba bastan sing lingdo ubade urang ba snong kasnong ra samthia ubalai thu bakumno kasnong kala yele ban wanra ya ka jingkala hakani kalinti kata kongsan hi karong pi kini jaka kini gelenti kadiga lalong gelenti ba jinsa ko bagi beriau long na mau khar na keleng-keleng kiwan dia lenti gile semolai ti ndri hakini ki por ki ba khaman chwa hai long na tu ki khndias na man chwa kini ki lenti la ke control la ke control ko ba kudup ya gelenti nang ban ki beriau long kendaya jiniang ro da si kedem ut makni long kila le kham menchua ngar lompat long rapas long pati kata ngamtip ke ayu pikila sna ka bas kami ndai mar baka kontrol rel gini kilong ka kedup pat ngisem ba kalong ngisem man baka kalong ka jaka isongkai ke jaka di ki bam di abam ki beriu man miet man yong chan miet wan man siru ngilap ibun ki kam chaklia kita jaman mabalai ini kendro rel beralih ki kedup mudan biu ya ke kita ni di kelalong ke jaga pensniu man ya ka imlang salang ke pensniu ki kena jongi ki kun samla jongi mar ki wan ni ki chong ki di abam ya penlong ke jaga ke chaklia bi sajmet ki ban pe ti inai persang bun kilat kumno ban be ya ki ban yu ki ban khang lat ndi man ka si tumla namar ba la tip ki bun ni nok song ya le ye kam ki cham tingin barbon ngi jawan cek ni wan na santia dan ki seng ko ya le lang ba samlana jau siap man santia tu ndi man ka por gam dei ka ba suk ken tingila report si police department ru halum ding ceri dagi bapli pulet ngla ban su song sa ni mar latip ke jing sliu hi tang sulaja gi gelmot kelawan tena kata tahu naga liang ke dabas nong jungi omban nayu kani ka hadin mengila ia perkhat seni bha nyong ka bha pentrana kontrol long ba ai bagan long open na khnang ba num dan banut cu ban chong ban ayu ni num dan ba yu man dala yu i pat ba te kin nut cu kaya di abam kata kaya kini ki kam chaklia pro kin la cu ban yu ni te kata hi penongi te long ta naga liang ka phone jaga snong pada ngimla hi namar kata kaya kam bor ba hi ka yu te ngira ia pan jarab na naga ML scheme ni te kadin ni na yo naga jingtri naga ML scheme pada mantang ngira la ban le ka ni gadur bat ke bapau long hadin bagala long open kumni la shai kumni ting la pen khuj ya garut ke kia jong ni lenti ru ti kata ke jing yu kala yarap sibun kat kum mangayo ye ka feedback ne ke jing long yo ne ke jing keren kinong song snong kinong ya lenti ki ong nadu bagala la ye sna ke ni gatur nda su sngai din daka jingdan jang ki mau kan rel ka bakudup na baro arliang ki babon ki samla ki penon kam bakla hakani ka jaka balle ki kam ba isaj met ba teng teng la ju sakhiru wadi ki khna skul hakapor mensingi
bat kani ka pensnio ka imlang ka salang bat ki khon ki kti tentang pengiwan ni cek ngilap ke song jadi abam hani Leslie ketika ji hydrox su imla bandi wan men si ru ngilap ikna school ki song ni kalong man ke jing pensoi ki kawan ta ik jing society la ta khana school ki song ni ka la banlong ka bu pati ki nong hydrox si ki nong back comes new bikin pensoi ki ni khana mar Leslie nak je wan jo ki song ni ki klat sai ka school ru ki pep sai ka school ru ka ta himla ban tep ngi ki khana school uniform ki song ni mungkin ni tak bom la long su mar kan penjat man ni ka imlang salang jo ni ki khun ki jo ni lada ki de ki jing snio no drug bat ka kiat nakaliang jong ka borsnong haba ki wan ban jurep palada ki lab ba ki de ki banaka snong ki aye ka jing yaselok bat ki kat baya ki bom de na ka snong ki sneng bat ki kraw Henry Khambun Siem Kimji Yobat namar patang Shulai I kila pet no Shaklau Lomali. Pi bangi yu nang ni gani opor matra ngia kei ki bangi khot lagi de ki khna na snong na jong ngi khot ngi council ki ngia sneng yu ki rei menta pada gani ka chulong ka chaka ban ki wan ki bana keleng te ki tur ha ki dan ki menta ki bangi pentip segi wei para nakit kam senong ru ndai long ke pada ka long ke pi ke hadin long ban yo obat ke ba sistem na matang sui bangi hian nang tei lai phat ten rei ki don ke wei a ru ka ta mi yo tu man singi kena e tu ya le counseling ke na mar ban kem ye ki ban chat ki ha yu ru ka dai ke ba ki su tu na mar mi yo long ki isu songkai isu long tai yo tapi bilo kiat ti kita kalang kita ki ke ba ha urang ba snong la yuthu pawat hadien balapan kala dori kani ka chaka hendai dang don hi ki be songkai namar ba kani ka sngi bajurep langdo nonglum khubor pat urang ba snong dang yo I ki dakishin ya ka jingdon chongki bitor kiat pat ki wei de ka thong nang ni mathi ka long ba kuma ka long ni chaka ngi pen I ba ka long open dai ti ki nong ya nong yeng ru ki la sngan te ka nuksa ye ki wei hi ka long ba ye ki ba yu hi kim dei ban long ya ki chaka ki ba kan tong kan srat ngin hab ban ni la ban pensha ngan mat ki dan jin hu jong ni ru ka long na ka snong ka long ye bu ki ni sola lam tu ka long ba kan chai dei la bu ki ni ru abadan ka jingka jingker bom yu I ki nong song hang ni te mla hi ban yu ka la long ban ka yarap man ye ki begin ya ne kam gi te dagba pen pra na ini kan ro I pen pra gum kan ikan ro pala dan sini serum da pen pra na ini kan ro amat kan ikala long open te long kinong ya nong yeng ru ki la yu I mare hiat ki la yu I te kini ru sisin bla pra kan ki senrai namar ba lesi jing thung jong im dei tang hai ru ni ngi tang ya kren bat na ga manus panir bat ki bor kalong ba min bu no CCTV ru kalau man khang lat ye jing sneu ban wan ha kini hi chaka ki badum gum kini ti kinu long kini ye ki wei pat ki banta ki ba fer jong ga lang yo salon ki snong ru mar ngathai ke ju yu hi chaka ki badum ki cha bagenja chaka yu kalong chaka pensoi ya ki ki kon samla ki bikin ngop ha ke bam kin ngop ha ki drugs kalong ru ga kabu pada ye ki tingi nong khaji drugs bikin wan ki yu namar ini ki don hang ni te ka chat pada ka imlang salang ge te ka ba le kalong me ni le ban pen pha pen internet ye ka jaga ka chu por ka nong open ba ki bri ba pha ken ya sup ya kan ya lenti ke ma ko mo pi ni ka ke lenti la long ti pa na mo khar ki le cha yu na re sampia na mo khar ta sen yu do sen ta ki le mo la ki ya chat ko tang ni ki ya ken thai khna ga sngan ge ya kani ka jingpen kala ya ka jaka ka snong kala yo ya ka jing yarap no MLA ka than uba Edelbert nongrum lingba ka scheme pat nalor ka jingpen kala dur ka snong kala penyang ru de ki solar light pan ajing shai ha ki pormiet Henry kini ki light kimpat dala than ban ajing shai pasai kedar ha ka por min miet